Ka Synjuk ki Rangbah Kur ka Bri U Hynñiewtrep mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew 2026 ki la wan hiar sha Jowai ban leit ïakynduh ïa u CEM ka Jaintia Hills Autonomous District Council, Ma Thombor Shiwat, ban pynsngew halor ka jingdonkam ban pynkhlaiñ ïa ka jingïadei kur bad ban pynskhem ïa ka rukom shim jait na ka kmie kaba long ka nongïoh pateng. Ka Synjuk hadien ka jingïakynduh ïa u CEM ha ka jingkren sha ki lad pathai khubor, na ka liang u Bah R L Blah, uba dei u spokesperson, u la ong na ka liang ka Synjuk ki Rangbah Kur ka Bri U Hynñiewtrep ki la wan khnang ban ïakynduh ïa u CEM halor ki mat kiba ïadei bad ka jinglong tynrai ha ka imlang sahlang ka Bri U Hynñiewtrep. Shuh shuh u la pynsngew na ka liang jong ki ka Synjuk na Khasi Hills ka la sngew donkam ban dawa ïa kane namar ka la ktah ym tang ïa ka Khasi Hills hynrei ïa baroh kawei ka jaitbynriew jong ka Bri U Hynñiewtrep kynthup ïa ka Jaintia Hills. Ha ka jingïakynduh bad u CEM la don lang naduh u Deputy CEM, ki EM ka Council ha ryngkat ki dkhot ka Synjuk ki Rangbah Kur ka Bri U Hynñiewtrep kiba la wan khnang sha JHADC ban pan ka jingkyrshan ba pura ïa ka KHADC ha kaba ïadei bad ka rukom ai jait sha ka kmie kaba long ka riti dustur naduh ki por mynshuwa bad ka Synjuk kam kwah ban pynduh pyndam ïa kane. Na ka liang u CEM ruh u la kular ba ka JHADC kan shim khia bad ai jingkyrshan ïa kane ka jingdawa halor kane ka bynta na ka liang ki waheh kur napoh ka Ri Lum Jaintia ruh ki la mih shakhmat ban dawa ïa kane ka juh bad la khmih lynti ba ka Council kan leh ïa kaba donkam. Katba ha kaba ïadei bad ka aiñ ba la pynmih da ka KHADC hynnin ka sngi, ha kaba ïadei bad ka thoh ka tar na ka bynta ka die ka thied ïa ki jaka ki puta, ha kaba ki syiem ki dorbar shnong kim don bor shuh bad kane ka aiñ kan ïalam shano, la pynsngew u Bah Blah. Ka Synjuk ka khot ïa baroh ki Synjuk Rangbah Kur, ki Synjuk Rangbah Shnong ban ïasnoh kti lang ban dawa pynduh pyndam noh shisyndon ïa kum kine ki aiñ kiba lah ban ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew. U Bah R L Kharpran, President Synjuk ki Rangbah Kur, u la pynpaw ka jingsngewkhia ban ïoh leit ïakynduh ïa u CEM ka JHADC halor ka jingshim jait na u kpa kaba la por sha ki rynsan social media kum ka jaitbynriew kaba tip kur tip kha, tip briew tip Blei bad kamai ïa ka hok ka ïeng ha ka nongrim ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur ban shim ïa ka jait na ka kmie. Ki la ïawer ïa ki kur ki jait kiba don ha ka dorbar ki waheh kur jong ka Ri Lum Jaintia bad ka JHADC ban ïatreilang ïa kane ka juh ka jingmut kumba la don ha KHADC, kata ban shim jait na ka kmie khnang ba ka lawei kan long kaba shngaiñ. Na ka liang jong ngi ka Synjuk ki Rangbah Kur ka Bri U Hynñiewtrep, ngi la mih na Shillong dang step ban wan ïakynduh ïa i CEM jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council halor ki mat kiba ïadei bad ka Matrilineal Society ka jong ngi. Mar na ka liang ka jong ngi na Khasi Hills, ngi la ïashong ka jingïalang halor kane ka issue. Bad kane ka issue mynta ngi sngewthuh ym ba ka ktah tang ïa ngi hapoh Khasi Hills, hynrei ka ktah hi ïa ka Bri U Hynñiewtrep baroh kawei. Kumta ngi wan khnang mynta ka sngi ban ïakynduh ïa i CEM ba don burom jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Bad ngi don bok shibun ba ha ka jingïakynduh i don lang i Deputy CEM, i EM. Bad ma ngi kumne, kum ngi don ha kane ka por, President jong ngi, i Secretary jong ngi, i Executive Member ki jong ngi, wan lang kumne. Bad ka jingthmu kaba kongsan ka jong ngi ba ngi wan sha i ka long ba ngi pan ïa ka jingkyrshan, ka kti kamon, ka kti kadiang na ka liang ka Jaintia Hills Autonomous District Council ba kan kyrshan ïa ngi ha Khasi Hills Autonomous District Council. Mar kane ka ai jait sha ka kmie kam dei kaba jia dang shen, ka dei kaba naduh hyndai hynthai. Bad kane ka ktah ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka culture, ïa ka dustur, ki riti ki jong ngi. Bad ngim kwah ban pynduh ban pyndam ïa ki da lei lei ruh em. Kumta ngi sngew ba da ka jingwan ka jong ngi shane, hadien ngi ïakynduh ïa i, bad ngi sngewnguh ïa U Blei ba haba ïakren bad i, ngi sngewthuh shai kdar ba na ka khmat sngewthuh samsngi jong i ruh, bad i la ai ruh ïa ka jingkular ba na ka liang Jaintia Hills Autonomous District Council kin shim khia ïa kane bad kin kyrshan ïa ka jingdawa ka jong ngi ruh kumjuh. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngi la pynsngew ha i, ngi la kylli ruh, hato na ka liang jong ki kur, ki waheh kur jong ka Ri Jaintia ki la wan ne em sha phi? Te ïathuh ki la wan, bad na ka liang jong ngi ngi ong ngi ruh ngi ïatrei ryngkat bad ngi support ïa ki. Kumta ngi kyrmen bad ngi khmih lynti ba kaei kaei kaba bha bad kaba khlaiñ kan mih na ka liang ka jong phi. Ha kajuh ka por ruh na ka liang jong nga, nga long nga bat ruh ïa ka post jong secretary jong ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong ka Bri Hynñiewtrep. Mar kane ruh ka la ktah ïa ngi ba dang mynnin ne mynshisngi ka mih sa kawei pat ka aiñ ba pynmih na liang ka KHADC haba ïadei bad ki jaka ki puta, haba ka ïadie ka ïathied ka ïathoh ka ïatar, ba kim don bor shuh ki Syiem, ki rangbah shnong bad kiwei kiwei. Te kane ka rukom pynmih kawei ka aiñ halor kawei pat. Ngim tip kaei ka jingthmu bad kan ïalam shaei. Na kata ka daw ngi na ka liang ka jong ngi mynta na Khasi Hills bad kumjuh ruh na Jaintia Hills ngi ïa wer ïa ki briew la jong kiba don hapoh ka Bri Hynñiewtrep, na ka liang ki Synjuk ki Rangbah Kur bad na ka liang ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong ka Bri Hynñiewtrep, ba ngin ïasnoh kti lang ha kane ka jingdawa ka jong ngi ba dei ban pynduh pyndam kum ïa kine kiei kiei kiba ktah ïa ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kur ka Bri Hynñiewtrep, da ka jingsngewkhia bad ka jingsngewkitkhlieh, ngi la mih na Shillong mynne ban kynduh ïa u CEM u don burom i Ma Thombor Shiwat. Halor kajuh ka phang kaba i Bah R L Blah kum u spokesperson jong ka Synjuk i la batai shakhmat. Ngi wan da ka jingsngewkhia halor ka jingkhih pharok, ka jingkhih win ha kine ki sngi halor ka jingshim jait na u kpa kaba la pynkhih win ha ki social media ruh ha kine ki sngi. Kum ka jaitbynriew kaba tip kur tip kha, tip briew tip Blei bad kaba kamai ka hok, ngi ïeng halor ka nongrim kumba ki kulong kuma hyntai thai la ai jait sha ka kmie. Ngin leh katba lah ban pynneh pynsah, ngi wer ruh ïa ki kur ki jait kiba don ha ka dorbar ki waheh kur ha Ri Lum Jaintia. Bad kyrpang eh ïa ka EC u la ïalam da i Ma Thombor Shiwat ba kin trei lang, kin ai ka kti kamon sha ka riang kumba ka la don hapoh KHADC, pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur, shim jait ïa ka kmie. Ngi wer ruh ïa ka JHADC ba ngin ïaleh lang kumta khnang ba ka lawei bad ka longdien mandien ka jaitbynriew jong ngi kan long shisha kaba shngaiñ. Te ngim don shibun ki kyntien. Ai khublei ïa kine ki para rangbah kiba wan lang baroh, naduh i Bah Raphael Wajing u secretary, general secretary, i Bah R L Blah kum u spokesperson, i Bah Mansri Nongriam kum president jong ka South West Khasi Hills Synjuk Rangbah Kur Hynñiewtrep, i Bah J L Khongshei kum executive member jong Synjuk, kiba la shim khia, ba la pynlut ka por kaba kordor ban kynduh ïa u CEM don burom jong ka JHADC. Khublei shibun.